Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nakabati CTV ni pediang supaya pi baro syakimat kimat jongani ke janmiet sengiyo nongkrem kasyitarik uyayong arjar arpunrio. Ini sedang dagimat kubor na kejela. Kakenhun Menteri jong kejela Meghalaya kalau menjur ban penduna ya ka value added tax ya ka compressed natural gas da ka penhiar naga khatsau 0.1% syaka 1% lapen benau Menteri Rangba kejela Conrad K Sangma ne kesengi. Conrad Sangma ulaong bakani kesin jam ka penlong ya ka Meghalaya ban yarengkat bat kiwei kejela bat katemu ban tau ya ka jingyakun ban kering ya ki company bat kitenat penmi boarding ban seng ya ki kam hagani kejela. Menteri Rangba kejelau Conrad K Sangma ulapan benar ba kajing sna ya ka karkhana pendap gas LPG kalas balasateng bat la up community la slembha ha Meghalaya on sapendeption. Menteri Rangba ula kubur ba ladai ban le ya kani khammen swa hanrai menta kan sa urlong. Haka joko por la pentip baka domestic gas hapo kejela wat la dan kejing duna nrei dang lahi pan penbiang. Wahe cenong jongka lapangap uma daimon mi lengdo ula pentip bah nen kesengi ki pulet asam kila kang lenti ya ki nong rap na lapangap ki batmu ban lech segi jakarep jongki ki lengka jongki hawa cerngam wa lakawang wa liar long sky wa liar samat bat syawai pan. Haka jingi pen inia bat ki pulet ka asam kila ong ba ki layo ka hukum na ka sorkar ba kat bempat kut ka election ha asam ompat day ban sya ya ki nong lapangap bakin her sya ki jaga rep jongki. Kakasi Students Union Madan Rating Circle harengkat ki bor shnong jongga Madan Rating kila her ban khang ya ke school Madan Hindi Pathshala Secondary School ke badan ha Madan Rating Block D bat kila pha mi ino ya ki kena nagi kamera kelas jongki. Kadau bakilai ban khang kadai namar ba hagani ke school kam don Satya ya ka subject khasi bat kani ka bu jing ya ki kena khasi ki bathau metric ha ka subject khasi namar ba tang ka syllabus ru kim don. Ka NSS unit ka Khatsau Pra College Mairang hapok ka jingyalam ka program officer jong ka college ka kong Lasiudor Nongrang bat u principal ka college u Dr. Bolness Lindo Nong Kala jit ya ka shnong langkerteng kum ka adopted village ha ka special campaign program jong ka. Hapok ka ni ka program ka NSS unit kala yarab ban penbha ya ka yeng school jong ka Nong Air LP school kepada ka school deficit da ka ba pentap thamai da ka Dina Roof ya ka yeng school Barok Away pen airong ya ka yeng school bat ya ki ben penshna jingker fencing ya ka pelau jong ka school nalor ki wei de ki jingerap. Hagawai pat kalian ki kimi ki kpa jong ki khana school ki balech sha Kendra Vidyalaya Eastern Air Command ha Nyomer Upper Shillong kila Tursha Secretariat bat bernyamru ban wanyalam langi yaki laki jongki khon namar baka sorkar kam shim penbek tikna yaka bai boss jongki khna ki bajulek daka boss jongka Meghalaya Transport Corporation. Kikime kila ong bakin up ya ke bami naga jinge kran lasai kasni bat lada karai ke bami kampen hun yaki kinshim da senjam ke bakam teng e. Kakasi Students Union kalapan khas ka weipat katanat trekam jongka kabadon ha Assam ya kabalatip kum ka KSU Assam University Unit kaban ha papo ka jingpet jongka KSU Barak Valley Circle. Ya kene snat trekam ka patmai lapan scam dau General Secretary jongka KSU Sengkemi Usamla Donald V Thaba harangkat ka jingye donlang jongki wei kinong kitkam jongka CEC. Hagapor kumbasan duna ay nin ka janmien ki mystery ki basna yeng ha Kualapati Block 3 kilalap ya wei kunjan nar hagapor bagidang ti tlio paya
Namar ka jing i pair kepala subah yo day bom wood chemistry kila lek ban pentip sya ki pulit ka Lomding Jri Police Station but ki pulit kila lek ban pen kam hadien kila wan poi sa ki pulit bom la ne ki bomb squad but kila ra no yo ni unar ka Meghalaya Swimming Association kalapan pau ka jing song sarong namar ka jingla kinong jingi na gani ka jela ban wanra na mi ka jela lengba ka jingjap jongki ha ka jing yakop jingi ka balalong dangshan ha Guwahati bat ha Chhattisgarh kanong jingi na gani ka jela ka priang suk lang sengwan ka bana ka shnong shela kala job ha ka kerdan ka balai ha ka jingi kop jingi ka ba sanpau mitar ha ka open category jongka Asmita Women Swimming League Eastern Zone Entah ni kami ia kemat kubor na ka lengkari ka Kerala High Court kalarai baka mokoduma election persya yaw menteri ke sarkar pedeng Suresh Gopi kalong kebabiang ban bishar bat kala kentat ya ke jingkar pa jong ban weng no ya ke tei ke mokoduma kat bala weng no ya ka wei ka jingkan no ka jing bishar ka actress kepala kelalong ka Rio Sain Pertei ka Hema Malini kala tho sya lampang ka Lok Sabha Om Birla da ka bakno ya ka Jingsen Shar Donbor ha West Bengal bat penpau ya ka Jing Smokia halor ka Jing Sngan ka bakhta ya ka Jing Im Jongki Barikor Menteri Kesarkar Pedeng Upral Had Joshi laong baka India kadang syong sngan hapdeng ka jingkulmar haga pertai namar ka jinglong mensiem ka baskem haga ba ula aingu ya Shiva Kumar Swamiji ha ka jing yalangkan mau buram ulayaro ya ka sedang ngamut na ka benta ka pateng jong ka jing puli klem jing siu ka bam bat ka jing syakri ha ka emlang salang da ka bakhot ya nong ya thu lupa kum ka jing aimen siem ya ki pateng paket ka sarkar kala pensyai ba tang ka dor jong ki commercial LPG kala kieu namar ka jing thut ha ka jing penbiang ha perthai kat ba ka dor jong ki domestic LPG kadang sa kumju ban kersyan ya ki longye kalau ngru baka dor jong ka petrol ba ka diesel kadang ne kumju wat hapdeng ka jing kieu dor jong ka umpniang ha ka perthai ha ka ba la tenrong ya ki jing do nong syaki company penmi umpniang bat syak sarkar Presiden ka BJP Nitin Nabin ulather ya Rahul Gandhi ya Kerala daga bakno baka Congress LDF bat UDF ki don ka jingyel telok baka bamsap bat ka jingbamla ban syakri ya ki paitba ulaong baka BJP kami kum kalat ka baklan haswa ka election haka khandai tarik uyayong daga bakular ya ka jingkit kle bat ka roy ka par hapo ka jingsen siar jong PM Modi. Habakren ka jinglang pajba ha Gogamukh Assam Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ulaong ba udon ka jingkermen ka baskem baka BJP kan job sa sisien haga samoy ka balay bat ulabu ya ka jingtmu na ka benta ka roy ka par ka bhagamian bat ka jingtay haga jela. Ulapan pau ya jing job haga ba tei ya ki yeng ki sem jing pun ko bore ki kintai bat ka pule ku puthi kat ba ula kentha ya ka seng Congress Shipor kaladon ka jing shepting kendit haga kat lingsun Chhatrapati Shivaji Maharaj International Airport Mumbai hadin balalap ya ka jing tho danger hapo ka lengsun indigo hado bahab bantalasi pura daki bor pahara la pentik na hadin pan ba kadai ka jing penbena bakla klem dalap ya ka no ka jingma bat kilas dang ya ka jing toket halor ka tai ka jingja ka jinglum GST jong ka India kala kieu da pra% nagasnem syaka arlak klor tengka hauleber arajar arpunreo namar ka jing kieu jong ka jing shalan nabari bat ka jing kieu ka bastet hapo kari
Naga bentau snem mang tingka arajar arpusan arajar arpun riu ka jinglum khajna baro kala poisya ka arpu arpoin arpunyo laklor tingka ka bapen i ka jing trekam ka baklan haga yo ka kon bat ka jingla ban burenti ya ka jinglum khajna. Ha Odisha laraki ya ka utkal divas kum ka jingkan mau buram ya ka jingseng ya ka kum ka jela odia ka benengkong jongkari India ha ka sitarik uyayong khat khandai spa laipun riu ha ka baki nongilam kila ai buram ya ka history boriu spa jongka. Ulat baru menteri rang ba kila pen skambiang ya ka jing ang no jongki na ka benta ka roi ka par da ka bakentu ya ki briu bantai na ka benta ka Odisha ka baroi bat ka bala ban shania halade house nem arajar laifun riu. Mentapan ini pai syakimat kubor nakalenggiri ka pertai. Ka kaipot jong ka United Nations Development Program kalamaham ba ka jingya kanat ka badang yai beteng ha Middle East kala ban penduna ya ka GDP jong ka thain hado 100% lani kumba shispa khandai pusau billion US dollar palat ban ya ka jingroi jong snem arajar arpusan. Ka laru ban penduk kam daki million ngut bat penkeladuk ya hado 1 million ngut ki briau bat ka kedauru ba ka jingma ka bakrau ki ap haga liang ka khai pateng bat ka yok ka kon. Ka South Korea bat ka Indonesia kala penlong ya ka jingya keren ba kongsan ban kentiu ya ka jingya dai arliang mamla daga bapen lejingmut haga kam ya dari kentup ya ka project KF-21 fighter jet baya trailang bat ka jingete kular banshalan syabari. Kinong yalam kila ya keren ru alor ke jingyeda bat ka jingsnganya ka thain ha ka jingyedai bat ka ASEAN bat ka jingpen klan ya ka jingye trailang ha pedang kini ki artili giri. Kador jong ka umpniang ha Cambodia kala kieu ba namar ka jingye kan ad ha Middle East ha ka ba ka umpniang petrol ka diesel bat ka LPG kila kieu dor bonsha. Ka sorkar kala penduna ya ka khajna banduna ka jingkta hnrei ka jingkiu dor jong umpniang kala pelong ru ya ka jingkiu dor jongki bailait baiwan kamtam daki lingsun. Ka White House kala ong ba kadang don ha ka jingya keren ka bajeliu bat kinong yalam batmai jong ka Iran bat ka ngait scam ba la ban yo ya ka jingya te kular shen wat hapdeng ki jingya kan at ki pedang yai beteng. Kat ba ka China bat ka Pakistan kila dawa ban senge no mardor da ka ba kentu ya ka jingya dei ka jingya da ya ki riu pai ba bat kilenti khai pateng ki basngan ha ka pertai. Unang mikmat jong ka Russia u Denis Alipov ula kentaj ya ka jingkeno ba ka US ka penbor ya ka yo umpniang jong ka India da ka ba ong ba ka India ka bot ya ka policy bari ka ba light load. Ula benrap ru ba ka jingya dai ha pedang ka India bat ka Russia hakaliang ka boarding ka nang klaim da ka jingkiu ka jingon ra umpniang bat ka jingya trailang ka ba beteng wat ha pedang ka jing ha ka pertai. Kinong yesimenta ka jingya lang banwan ra jingya suk ha Pakistan ha ka rukom tanrai kila kentu ya ka Pakistan bat ka Afghanistan ban penbenai ya ka jing sange ya siat bat ban penbet ya ka jing ha khapot lengba ka jing ya keren bat ka jing ya selok. Kila maham ba ka jing ya le markeliang kan at kila maham ba ka jing ya le markeliang kan at hadu menta kin kta ya baro arliang mamla da ka ba pensksan ya ka jing buram markeliang bat ka jing ya trailang ka ba beteng na ka benta ka jing suk ka bane. Ka jing pang klam missiles kala lenshop biang hari Bangladesh ha ka ba sangut ki kena ki layap ha kini ki arpusau kenta bala leno bat tang mentau snami hadu sau pusangut ki layap. Kiriu syampang kila keno ke jing duna ke jing ai tika bat ka jing penslam ban tiet ya ki tika da ka ba maham ya ka jing pur ka ba kham he lada om shim khia kerki.
Kawai ka nong thok khubor na Amerika kala sya rabor ha Baghdad ha ka kenhun ke bala Suba bala Kershan ke Iran ke bala pelong ye ki borsen syar jong ke US ban trei kirki na ke benta ban pelaj no ya ka. Ki sipai ke Iraq kila kem yo wei nong sya Suba bat kidang beteng ye ke jing khra namar ke jing sngo khia kanang jur halor ke jing shngan jong ki brio ki banagi wei kiri. Ke South Korea kala apply ban yo ya ke kerdan UNESCO Heritage na ke benta ka culture ginseng jongka da ke ba penpau ya ke riti dustur jongka ha ke kot ke khia ke rep karyang bat kirukom ya bati bat sam pateng. Kadang pen kreru ban yo ke jing itu na ke benta ke rukom ai jing kai tenrai taekwondo let's say lengba ke jing penrung kerteng langbat ke North Korea. Ki ba kong ha Faisalabad Pakistan kila penpau ya ke jing sngokya lor ke jing sha leben lekho bat ke jing bum pentrekam pura ya ka an bala penbena haus nem arjar khatpra kham tam ya ka bha kam ka ba empat urlong. Kila penpau ru ya ke jing kiu jong ki kam thombor ke jing duna ke jing siu tulop bat ke jing bum don kilat kamai da ke bakentu ya ke sorkar ban pentikna ya ke jing yada bat ke jing bum le shiliang. Itu kilong kimat kublai.